Sa sisian pat nagaliang jongi ga Good News TV ngi ai kuble yapi baro ki bapet ya gane ga program ga jongi haga kerteng ga jong utrai bat unong penim jongi uji su Chris bat lingba jong gane ga janmit ngin wan lam shapi ya gane ga Bible study hot kumangalaong haga ne ka Thursday ka baladep bangani syambat pi lingba jong uni ubenai lingba jong gane ga Bible study ki bangi ju wan lam shapi man la ka sngi Thursday lani ka singi palay jong katayo but hagani ka John Mead ru ngin yo ya ka Bible study but kumban shubeteng ya ka ka bangaladep ban ya pej hagani ka singi palay ka baladep haga bangala kren syapang ka jingkot ka jong Jisu Christ yangi bangin buot yo Jisu but bangin baru ya la ka ding pna but hagani ka John Mead ngakwa bangin kren halor jong ka weipat ka pang kumban syupen bud ya gani ka pang ya ka bangala shim lingba jong ka Bible study hagan ka tayo ka baladem but ka pang ya ka bangakwa ban ya kren hagan ka por ka long halor jong ka way ka jingkali but kata ka jingkali ka bangala jukali nadu ka por ka banga sedang ban IT ya di hau Jesus Christ kani ka jingkali ka ba man habang ka kali kani ka jingkali ka jupen perkhat ya nga ka jupen puson ya nga bat ha kejuk ke por ke de ke jingkeli ru ke bahaman bang keli ya ke jingkeli ke jirap yang abangan kam IT ya di show play ngan kam jan ya di show play ngan kam yit ya la ke jong ke jingim ke jong ha ke jingedai ke jong ba du play bat kata ke jingkeli ke bang juyai ke bujai sawa ha ki tendong skor bat ha ki bat ke doknut ke jong kata ke jingkeli ke long hatu nge immo ke jingim ke pediang sngop ha hakmat jong play larang persyang ban bu aga ketin nong way do I really live a life acceptable to God but aman bang keli ga ni jingkeli hot kapen perkhat yang handre ga juk kapor kayarap yang abangan kam IT ya dia show play ban nang kam penjanai ya ka jingadai ga jonga bad play bat ngait ru bagani ga jingkeli kan yarap yang iru ya piru ki bapet ya kan ga program hadian bapila jit ban but yo Jisu hadian bapila jit ban ba la ka ding na ko mo Jisu la khot ko mangala pengen mau le bagani ka Bible study ka bala dem ni don kampat ru ban clear la di ha ka ni ka janmien bakum kita ki bala but yo Jisu kum kita ki bala IT la di show Jisu kum kita ki bala kloy ban ba ya ka ding na ka jong Jisu Christ ni don kam ban clear la di hatunga immo ka jingim ka pensngop ha yo blay lani ka jingim ka ba blay ula ban pediang sngob ha teng ha ka jingim ka jongi namar bangila long kristan ni shimsting no bat ni perkhat banamar bangila long kristan namar la kaya ngi ka yeng kristan ni shimsting banong ba blay ula pediang bait yangi namangila long kristan bat ngila kaya ngi haga yeng kristan bat ublay un pediang bait yangi ka mga syapti yang kalong bat ka bau apostol Paul ru syapti yang yala dia kalong bau ong haga city ka beningkong jagi koren kalenong ka kendai ka dekat ka arfnyo uang ngalaya lap ekibai Henry yala dia yo ngajalong ubasyak kentat kata ka di kajing syapti yang kajong Paul uang ngalaya lap ikibai Henry nga don kajing syapti yang bayo yala di ngalong ubasyak kentat bat kataru kajupan perkhat yang abun sien ngalaya lap ikibai ngalaya tu ikibai syapang Jisu Christ Henry kajing syapti yang kalong yo ngalong mga uta ubasyak kentat Jisu wong haga gospel kajong Matthews kalenong gabanyo kadekat ka ba arfuway Matthews nyo arfuway Jisu ong yagini kikentien uang baro ubriw baro uba ong hanga atray uban yo lej hapo kahima ki beneng skapay ni kentien ibaw Jisu kren uang ubriw baro uba ong hanga atray uban yo lej hapo kahima ki beneng ki paralok ba iyan kani kalong kapor kababyang yang ngabat ya pi bangin yit ya ladi bangin yit ya ki jing le ki jongi bangin yit ya la ka jong ka jing long jing im ka jongi la kita ki jing le jongi la kata ka jing long jing im jongi kalong ni em
kabau blay updiang sngoba namar ong jisu ong baro ubriu ban ong atrai uban yo lej syapo ke hima ki beneng wat kita ki briu ki bakot ya ke kerteng ke jong trai kenom yo lej hapo jong ke hima ki beneng ong baro ong jisu ki ban yo lej syake hima ki beneng kum ta kalong ke bedon kam yangi bangini pusan bat bangin yitru yala di haga jinga dei ke jongi bat ublay ke Mother Teresa kong ya kini ki kentien ngas kong tenat ban pengen mau ya kini ki kentien ki jongka sya engangan bu kum bakalong ke kentien nong way ke Mother Teresa kong the most horrible disease is not cancer but rejection ke jingpang ga syir hitam kam dei ke jingpang cancer Henry ke dei ke jing sya kentat ngangits kem bakapor ka basngong sitam haka jingim ka jong upriyo kapor ka basngong sitam haka jingim jong ka priyo kaday habasya kentat bat kata ka jing sngosi ngaju syami ki priyo ngaju syami ki kena samla ki bamat ya ke rejection ki bamat ya ke jing syak kentat kumnu ki sngo bat ka jing sngo ka jong ki sngo rem ki sngo long no mensim habaki mat ya ke jing syak kentat habaki mat ya ke rejection bat kata kadai ka baka Mother Teresa ka ong baka jingpang ka syir hitam kadai ka jing syak kentat kam dei ka cancer kadai ka jing syak kentat dan kam dei ka jingpang bampong penban kadai ka jing syak kentat berkat lelei mapi kai ka banja larau blay u kentat yanga bat ipi bat dina ta daw nga ong baka por ka basno si tam ha ka jingim jong nga jong pi ka day habangi ni sya kentat namar barong ikwa bangin long ki brio ha ka baki brio ken pediang yangi ni kwa balong ki brio ha ka baki bahaya nga sam jong ken pediang yangi ni kwa balong ki brio ha ka baki imlang ka salang kan pediang yangi bat ka day rupan long ka jing trang jong nga bat jong pi kum ki banget how blay ki bala jiet ban ba ya ka ding pnag hake jingim ke jongi kadai ban long ke jing trang jongi ban im ke jingim ka bau blay un pediang yangi ho ngitip baka pop kala penya klat yangi no blay Henry ke jing map ke jong blay kalawan lampat yangi basasisien ngin yo ban don ke jingedai ka bajan bad blay hake shiti shekin nong rom kalenong ga bakat ar kadukot ka baningkong bat ka baar upol uyathu yangi ya ka ay ka bangingin le knang bangila banlong ki ba pdianghun hakmat jong blay bat kumta ka phang pedeng jong kini ka Bible study ka phang pedeng jong kini ka Bible study hagani ka janmien ka long how to be acceptable to God lani kumno ngin long ki ba pdianghun hakmat ublay kumnu ngin long ki ba prianghun hakmat jong ublay bat upol lingba jong kini gidkhon u ay ke jubab ya ke ay ke bangingi dei banle knang bangila banlong ki ba prianghun hakmat jong ublay bat kumta ha gani ke janmin habangi pet ya gani ke phang pedeng ngini pet ru ya ke jubab lingba gani ke shiti shakin nongrum ke lenong ga bakat ar ke khot ke beningkong bat ka baar bat katakan long ka text lani ka benta jong ka Bible study hakini ka janmit Rome ka linong ka bakat ar ka dekhot ka beningkong bat ka baar sya engangan puli yakini ka dekhot kumbakilong namar kata nga kerpat ya piko para banget na kita ki jing isnay ki jong ublay bat ai tino ya ki met jong pikum ka jing kinya ba im bakut bat ba pin snobha yo blay kabalong ken ka jing syakri bakin jamin sim jong pi bat tuat penyesrim ringkat yala di bat keni ka pertai Henry tu pen keladur no yala di ken da ka jing pentema ya ka jing mut jong pi knang ba pinyotip ka ba kumnu kalong ka man ka jong ublay ka ba bha bat ka ba pen snobha bat ka ba janai de bat ling ba jong kini ki artli ki khot upol uyathu yangi yaki artli ki bangingi don kamban le knang bangila ya ka banlong ki ba pedianghun hakmat jong ublay bat hakini ka janmin
ban jubab ya kani jingkeli kumno ngila ban long kiba pediang hun hakmat jong blay lani how to be acceptable to God. Hakini ka Bible study ka balajab. Ngalapan kan mau ya pi ki lai tali ki si ya ka ktian pareng. But hakini ka por ban jubab ya kani jingkeli ngakwa bangine pej ya ki artli ki pi hagaktian pareng. Ban jubab ya kani jingkeli how to be acceptable to God. Upol hakani ka shiti siya kinong room o ay ka jubab ya ka bangine pej ya kini ki artli ki pi hagaktian pareng. Ka jubab ka baningkong how to be acceptable to God. Upi baningkong by presenting our bodies. Kumno ngin long ki ba piang hun hakmat jong ublay da ka bangi IT ya ki met jongi. IT ya ki met jongi. Show blay bat kata ka di ka baningkong ka bangidon kamban le larangi kwa bau blay un pediang yangi. Ni IT ya ki met jongi omban le ki ki jong soitan. Lani ki jong ni ka perthai. Henry ban IT ya ki met jongi na ka bentaban le ya ki ke ba ya day bat ka man ka jong ublay. Ka nongrim jong ka jingker pahat ka jong Apostle Paul hagad khot ka baningkong ka day ka jing isnay ka jong ublay. Sngap upol uang kumni ha ka basdang jong ka khot ka baningkong. Uang namar kata nga kerpat ya piko para bangay. Na kita ki jing isnay ka jong ublay. Haki way pat ki kentien balay ngi don kamban IT ya ki met jong isyo ublay. Ka daw kalong namar ka jing isnay ka jong ublay. Habab ngi perkhat syapang ka jing isnay ka jong ublay. Kadaw kabangidang im haduk mentah. Kadaw kabangidang ring bat ngidang penihar mensiam haduk mentah. Kaday tang namar ka jing isnay ka jong ublay. Sngap ka jing ruay sngow sin ay kalenong ka balay ka dekot ka ba arfu ar ka ong day da ka jing isnay ka jong ublay. Ba ublay syam lang bamdu yangi. Ngi im haduk mentah. Ngi ring ngi penihar mensiam kaday namar ka jing isnay ka jong ublay. Kajing shisha bangidang ring ngidang penihar mensim ngidang im maduk mentah kaday namar kajing isnay ka jong ublay. But kajing isnay ka jong ublay kaday ka nongrim jong kajing sumar ka jong ublay yangi. Kajing isnay ka jong ublay kaday ka nongrim jong kajing kerku ki ba ublay u kerku yangi. Kajing isnay ka jong ublay kaday ru ka nongrim ba ublay umahap yaki pop ka jongi. Hakasam ka ba nyo pufra ka dekot ka balay pufra ka ong namar ba u isen ay umahap yaki jing le bamban jongki. Wat kajing map yaki pop ru kaday namar mo blay u isnay yangi. Kajing map yaki pop ki bangingi le kajing im ka jongi kaday namar kajing isnay ka jong blay. But kum ta upol hakani ka shiti ka jong u syaki nongrum. U kentu yaki bangay. Bakin IT yaki met jongki show blay. Namar kajing isnay ka jong blay. But kum ta kajing kerpat ka jong Apostle Paul ka long. Bangin IT no yaki met jongi namar ka jing isnay ka jong ublay. Henry ka basngawsi ka long. Babuon-buon siyan. Wat yangi ka balang ngayt how Jesus Christ. Ni IT yaki met jongi. Bat ngi siya ban penankam yaki met jongi. Kum ki atyar ki jong soitan na kabenta ki babuon ki pop. Nang ta syusyu sngap upol ubatay yangi kumno bangin IT yalaki met. Uang bangin IT kum ki jing kenya kiba im. IT ya ki met jong pi namar ka jing isnay ka jong blay. But IT kum no ngin IT kum ki jing kenya kiba im. Kapamut mday bangin IT shiteng shiliang partially. Henry bangin IT lut baro completely totally. Ka jing kenya ba im. Hagapor jong ka testament ka barim. Kim ju ay ya ka jing kenya da kanu ka batngit da kanu ka bamkod habang ki IT ya ki met jong iru kum ki jing kenya ki met jong ki di balong ki bakod ki di balong ki balat ni ki babun ki tngit bat ni ki babun ki pop ha ka jing im ka jong nga kwa shushu ban batay kambnya ya ka ay ka jing mut ka jong Apostle Paul habaw ang bangin IT ya ki met jongi kum ki jing kenya ba im. Ngitip haga testament ga barim bahabang Moses ula yeshem bat ublay. Ublay ula ay haw Moses bat ula batay yaw Moses ki babun ki rukam jing kenya. Ki ba ki kun Israel ki day ban le bat ban pendep. Bat kaway na kita ki jing kenya
Kadai kata ka baki ong ka whole burnt offering. Lani kata ka jing ai ngo, ka jing kenya ka ba ai ngo, lani ai lut show play. Ka jing kenya ka bangi bo lut, ya kata ka jing kenya halor ka duan bat ai lut na ka benta ka buram ka jong play. Ya kata ki ong ka whole burnt offering. Haga kitab Leviticus, ka linong ka baningkong ka rekod ka bakat lai ka ong, baha kata ka whole burnt offering. Wat ya ki kijat, bat ya ki snir, jong utaw jing kenya, la bulut halor jong keduan, kabaha kiway pat ki jing kenya, ya ki kijat bat ya ki snir, la jubret no ya ki. Henry hakani ka jing kenya, kabala tip kum ka whole burnt offering, wat ya ki kijat, bat ya ki snir, la jubo lang hangta halor jong keduan, ban ai lut shuble. Bat ngashem, bau pola bau keren hang ni syapang ka jing IT ya ki met jongi. Bangi day ban IT kum ki jing kenya ki beim. Uthau ya ka whole burnt offering. Ngim day ban pensa shaladi. Ngi day ban ai lut shuble wat ni sha. Baka jing im jong pi shiteng pin ai shuble bat shiteng pinang pensa ya la dia bat pinang im bat ka perthai. Henry ka bau bleu kwa ka long bangin IT lut ya la dia show Jisu kata ka whole burnt offering. Larangi kwa bangi ngin long kita ki brio ki bau bleu piang subhayangi. I lut show play. I tilut yala di show play. But I lut show play. Bangila ban ong kumong Paul haka city ki Philippi iwe arpuwe yang ban im kalong Chris. But ban yap kalong ka jing mentoy. Kata ka di ka jing kwa ka jong play yang ngalapan kan mau haka ni ka Bible study ka baladep. Ya ki kentian ki jong Billy Graham sya yang ngan pen kan mau yang lingba jong ni ka Bible study haka ni ka por. U Billy Graham wong there is no halfway in the Christian life. You cannot give 50% to God and expect 100% from Him. It's all or nothing. Wang kamdan ka ba shit kalin ka jing hagalintiya jong igum ki Kristan ka bangin ya tang shiteng linti. Pimla ban ay tang 10% shoblay but pin kimit linti ban yo she's pa percent na u. Kaday bet bangin ay lut baro laningim ay shoblay. But kumta ka ni ka kot ya nga ba di piro. Bangingin ay show play yaki met jongi kum ki jing kinya ki baim ki bangin ay lut show play wat ngim day ban pensa shala di ngin ay yaki met jongi show play kum ki whole burnt offering. But upol wang shu hagan ga kon wang kani kalong kabadon jingmut pi habangi siu kelyang namar ka jing isnay ga jong play ni siu kelyang da kabangi IT ki met jongi but ni IT rukum ki jing kinya ki ba im kamut ni IT kum kita ki whole burnt offering kabangi I lut yala di shublay ong upol kata kalong ka ba donjing mut kadai ka ba donjing mut but ong upol hang ni kadai ka ba pinsko ba you play kabalong ka jing shakri bakin jamin sim jong pi upol wong bangi pinsko ba you play kabalong ken ka jing shakri bakin jamin sim jong pi nga tharai bat nga ngai bay way nangingin kemen larangi tip bangi le ya ka badai ngin kemen larangi tip bangi le ka ba donjing mun ngai kam bangin kemen ha bangi le ya ka badai ka ba pinsko ba you play ay na markata larangi kwa hiban long ki brio ki bo play upiang so ba tungin yet yala di but ngin IT yala ka jong ka jing im ka jongi ya ka met ka jongi show play ka jubab ka baning kong kan supan kan mau biang how to be acceptable to God by presenting our bodies na ka bangi IT ya ki met jongi show play ka jubab ka baar bangan penkut hang ni how to be acceptable to God upi baar bang kwa bangi pet kalong by purifying our minds da ka bangi penkut ya ka jingmut ya ka jing perkhat ka jongi kata ka di ka weipat ka benta ka bangi don kamban le na lor ka bangi IT ya ki met jongi shublay ni don kamban pen khut ya ka jing mut ya ka jing perkhat ka jongi upol wang baki AK ka bakinja pertai kim dei ban sno hangi wang tuat pen srim ya le ni rengkat bagi ka pertai ka di ka khot ka baar henry wang tu pen kala durno ya le dia ni tip ne em tang na ka jing mut jing perkhat kala la ban pen bakla yangi na ka lenti ka jongu blay
Ka jingmut jing berkat ka bakut kan pen kelaya ka jing im jongi dei na ta daw bau pol wang chikinong Filipi ha ka city chikinong Filipi ka nong basau ka kot ka prabat ka kendai wang ban berkat tang iki ka ba berkat tang iki ka bakut berkat tang iki ka dei ro balaran ka nong kuno punya berkat tang kita ki iki ka ba ka jing im jongi ka jing pen kut na ki iki ka jing berkat ki basniu ka long ka badon kam pitip nem bahashwa bangin le ya ka nu ka pop ngila le pop shwa da ka jingmut da ka jing berkat bat kan mau bakum ki samla ngimla banong ngam tip tip ba ka tu ka basniu ngam tip tip ba ka tu ka babha ngam tip ba ka ni ka babha ka tu ka basniu ka ktien ka jong blei ka yathu yangi ba ka batip ya ka babha bat ka basniu kala dan apo jongi Adam bat ki ima ba kila bam nau tau ding ya ka bau blei ula adong ki ba kim dei ban bam ki bam nau ding jong ka jingtip ya ka babha bat ya ka basniu kabatip ya kababahabat kabasniu kala dan hangi ngimla banong ngamtip bagani ka basniu ngimla banong bangimtip bagani ka babaha namar ya kabatip ya kababahabat kabasniu kala dan hapo jong ajong pi bat kum ta ka jingmut jing berkat kadai ka planning section kadai ka plan ya ki ai ka berkat ya ki ai dia na bang dei hadian bangila berkat ngin sele bat ya ka nuku ka pop ka bangile hadian bangila berkat ngim dei shu ban kenok ya ka jing trot jong ke jing long brio nang ta ong susu upol kadang ke jing mi abangi pen kut ya ke jing mut jing berkat ong upol lagi ne ke dekat ka ar bangin yo tip ka ba kumnu ka long ka man ke jong blei ka ba bha ka ba pin ngo bha bat ka ba janai dia sengap habangi pen kut ya ke jing mut jing berkat jongi na ki jing berkat ke ba kenja perthai na kijing berkat ke bekenja bamban na kijing berkat ke besniu larangi pen kut ya ke jing mut jing berkat ong upol kadan kanong bat kata kanong kalong ngin yo tip ka ba kumno ka mon ka jong blei ka ba bha ka ba pin smo bha bat ka ba janai dia nga tip ba bon nangi ngi kwa ban tip ya ka mon ka jong blei ha ke jing im jongi namar ngim kwa ban ja lenti ngim kwa ban sakma lenti ngim kwa ban jit ya ka bakla ngim kwa ban le ya ka bakla bat kum tangi kwa ban tip ya ka man ka jong blei bat ong ga tien ka jong blei ban tip ya ka man ka jong blei ngin ka ban pen khut ya ka jingmut ya ka jing berkat jong a jong pi bun sin nga shep tieng ha ga jing im jong a jongi bayo ngim le ya ka man ka jong blei ha ga jing im jongi yo ngi long ki ba shakan tat larangi pen kut ya ke jingmut ya ke jing berkat ke jong ingin yo tip ya ke man ke jong blei bat habangi tip ya ke man ke jong blei ngin salak ban long ki ba pediang hun hakmat jong blei ngatrai pidang ken mau ya ke tu kot ka bangala pen ken mau menia na ka sedang ha ka jisu ong ga gospel Matthias nyo arfway uang ya kini kentien ubrio baro uba ong hanga atrai uban yo lek hapo ka hima ki beneng henry utaken uba le ya ka man ukpa jonga uba beneng pi ombaro ubrio ban khot kerpat baru banong atrai ban yo lek ka hima ka jong blei dei tang kita ki bale ya ka man ka jong blei ban upol hang ni wong habangi pen khut ya ka jingmut jing berkat ni tip ya ka man ka jong blei ni le ya ka man ka jong blei ka ba pen ngo ba ka ba janai bat dei habangi le ya ka man ka jong blei ngiru ngin salong ki ba pediang hun hakmat jong blei ke jing pen kut ya ke jing but berkat kam dei ka bangile tang shisin shi jing im henry ka dei ka bangile man kesni kat bangidang ya ha ke jing ya lenti jongi bat lau jong nong penem ai na makata lingba ka ni ka bible study ngin kut jing mut bangin im ke jing im kum kita ki bal kular ban but yo jisu kum kita ki bal kular ban ba ya la geding pna ngin kut jingmut ru bangin im ke jing im ka pediang hun hakmat jong blei ngin kut jingmut ban im ke jing im ka pen sko bha yu blei ngin kut jingmut ban im ke jing im ka pediang hun hakmat jong blei hadu ka kut jong ke jing im jong a jong pi ka kwa ban pen kut ya ga ni ka bible study da ka bangay thu ya ka jing thu khana shapang Stephen ude utman besand jong ka balang ka ningkong ha Jerusalem ni tip ha ya ka story ka jong Stephen bola dei ban sha lin them mau namar ka jinget ka jong u hau Jesus Christ henry ka basau tanat ka long bahashwa ba undukut min siem
But bau lek no na gani ka perthei. U Stephen ula ong ya gini ki kentien. Hagi kam ki apostol kal nong ka binyo ka dekat ka san pun rio ngap uang ya gini ki kentien. Uang ngalayo i ki beneng baki ple. But yo konu brio bau da yang syaka kti ka mand ublei. Ngasngu tanat abang puli gani ka jiyo i ka jong Stephen shwabun kut bensim. Shwabun klat no na gani ka perthei. Hadir mula syalin te mau na marka jinget jong hau Jesus Christ. Uang ngalayo i ki beneng baki ple. But yo konu brio bau yang haga kti ka mand ublei. Ngakan mau ka por ka bangidang ya puli bidi. Ngila ya discuss alo jong gani ka dekat. Kadang ka group discussion lembat kinong ikai. Ngila ya discuss alo jong gani ka dekat. But ngisngog tu baka ni ka di ka dak. Jong ka jing pediang ka jong ublei. Haba ki jing kang jong ka beneng ki ple. But ukonu brio u yang haga kti ka man. Syaka kti ka man ka jong ublei. Ka di ka dak jong ka jing pediang soba. Ngakwa banong ru yangi haga ni ka janmet. Alara mangiru aswa bangin let no na gani ka perthei. Ngin yu i baki beneng bat ki jingkang jong ka beneng ki plin na ka benta jongi. Bat bau kun ubrio uyeng syaka kti ka man ka jong beli ka balong ka dak jong ka jing pediang ka jong ublei yangi syaka hima ka jong kata kanong ka jing angnut jong ha. Ngangit kanong ka jing angnut jong piway ki bapet ya gani ka program ki banget au Jesus Christ. Ngangit pa kanong ka jing angnut jong piway. Ba anda ba kila let no na gani ka perthei pinyo i ba ki beneng ki pli na ka benta jong pi. Bat bau kono brio yang syaka kti ka man ka jong ublei. Ban pediang yangi syaka ta ka hima ka jong ublei. Ai na markata bangin yai pusan bat ngin yai keli gani ka jing keli ka banganga ju keli bon sin ha ka jing em jonga. Ha ka jing hat yenti jonga bat utrai bon sin ga ju keli gani ka jing keli. Hatu nga immo ka jing im ka bapen sko bahayo blay. Namar kum ubrio nga dan si bon ki jing dunang nga dan si bon ki jing trat nga dan si bon ki pop ka jing im. Bat kani ka jing keli ka yay rap yang abangan yay yet yala dia nga yay im ka jing im ka bayay pen sko bahayo blay. Namar ngilong tang ki brio ki beran si bon ki jing dunang. Ay ru ba kani ka Bible study kani rap ning kong yang kani rap ya piru ki bapet yang kani ka program ba pinyay keli kani ka jing keli. Bat pinyay jubab ru lima gini ki jubab ki mangala ye pusan na gani ka janmet. Ba pinyay IT ki met jong pi mdei tang shiteng shiliang pin IT lot baro show try. Ba pinyay pin khut ya ka jingmut jing berkhat jong pi na ki ege ki basniu ki jing berkhat ki ba ken japar thai ublein kur khu yangi limba jong ni ka Bible study tungi ne pendem ha ublei ha ka jing dwai. Au blei bok pa jong i bahab neng. Ngadap de ka jing ngongo ka ba kraw ay ambi ko ken rat be it. Bamala penyo pat hangi ya ka por ha ka bangila banyo snow ya ka ktien ka jome. Hoi ka papen kan mauru yangi ha ka diga janmet. Bahadien bangila kut jingmut ban bot yame. Ban ba la ka dingpna. Kalong ka ba don kamru yangi kum ki banget. Banginom ken sting ya la ka jong ka jingim ha ka jinga day ka jongi ban me. Henry bangin ay kli ya ka ladi langi im ne em ka jingim ka papen skop ha yame. Ka jingim ka mami malapan pediang yangi. Siya kata ka hima ka jombe. Ya rap ko kan rat ba iit yang ilim ba jong ka Bible study. Ka bangilyo snow hagan ka janmen. Bangin yay kaliya na di shimet. Lahat to ka jing im jong hi. Kalong niyam ka jing im ka banya day biyang. Bat ka mon ka bakut ka jombe. Bat ya rap ro yang ilim ba ka Bible study. Bangin ang lahat ko kan rat ba banya IT ya kimet ka jong isyabe. Ban penan kam tang nakamenta ka buram ka jombe. Om nakamenta ki ka jong ni ka pertai. Bangin yay pen kunya ka jingmut jing berkat jongi. Na ki jing berkat ki bakin jam paman. Bat ki jing berkat ki bakin jam pertai. Bat bangin yay pen kuny. Pakanang bangin yo tip ya ka man ka bakut ka jombe. Kan mau ya gitu baru ki bapet ya ka ni ka program. Hang no ba ki gidan. Hakan no gunu ka jing isyam. Hakan no gunu ka jing kendo kutray. Tolong ringkat lembat ki. Bakin mat ya me ublay. Ubaya idan sendak jong ki. Bat ubam ju eno ya ki por baro. Kan mau ya ka good news. Kan mau ki jing syakri jong ka. Baki baro. Ki bakin pen iling ba jong ka channel. Kanang long na kabentaban pen kraw. Ya ka kerteng ka jong me. Sngaw kutray ya ka bango. Na baka kerteng ka jamu jisung idway. Amen. Tublay ka jing suk. Undan kat lembat pi baro ki bapet yang ka program ka jongi. Nakabenta ka buram ka jong play. Amen.